khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, North Khasi Hills District, na Ri Bhoi, mynta ka kynti ka la mih shakhmat ban sam jingïarap da ki marbam sha ki longïing kiba duk, ha kaba yn pynpoi da ki shnat treikam bapher bapher jong ka seng kiba don ha Ri Bhoi District. Hashwa ban pynpoi ïa kine ki marbam sha ki longïing ba duk sha ki shnong bapher bapher, ka seng ka la sdang shwa ban sam sha ki khyndai tylli ki shnat treikam kiba hap ha ka thaiñ Umsning, bad ïa kiwei kiwei de ki circle kiba don hapoh ka district, ka seng kan sa sam kham hadien, bad lyngba kine ki shnat treikam yn sa pynpoi pat sha kito ki longïing kiba dei hok ban ïoh ïa ki jingïarap da ki marbam ha kum kane ka por. Na ka liang jong ka seng ka la pynpaw ruh ka jingsngewkmen ba lyngba ka jingtrei shitom bad ka jinglen lade jong u Senior Vice President u Bah Lumlang Mawnai, ka seng ka la ïoh lad ban pynmih ïa ki marbam mardih kum u khaw, u phan, u dai bad u piat, ïa kaba la aiti pat ha ki khyndai tylli ki shnat treikam jong ka East Ri Bhoi District. Ha kane ka sngi la sakhi lang ruh da u Bah Shanlang Diengdoh, uba long u General Secretary jong ka FKJGP Seng Kmie, nangta de u Samla Gabriel Sun, uba long u President jong ka Umsning Circle, bad kynthup ïa kiwei kiwei de ki nongïalam na ka district bad na ki circle. Kaba nyngkong ba kongsan hi ka dei, hadien ba ngi ïohi ba bun don kiba kyrduh ha kane ka por. Don ba ki longïing kiba donkam jingïarap ha kane ka por. Bad don ruh ha ki Corona Care Center kiba don jingïarap. Te ka jingthmu ka jong ngi ka long da ine iba khyndiat jong ngi ba ngi ngi mut ban sam sha ki circle bad ki shnong ban ai jingïarap lang ïa ki ruh ha ka por ba jynjar kum kane ka khep ba mynta, kaba ma ki ruh kim ïoh bha ïa ka mai ka jih bad kumjuh ruh kim ïoh ïa ka leit ka wan shane shatai na bynta ba kin kamai. Te ka jingthmu kaba kongsan jong ngi hi na ka North kan long beit ba ki paidbah ruh kin ïoh bynta lang khyndiat na ka liang jong ngi ka FKJGP, wat lada dei iba rit makna ruh, hynrei kum ka shi bynta ban ïa trei lang ha kane ka por kum kane ka por jong u COVID-19. Beit ka long ba ngin sam kan dei beit na bynta ki phra tylli ki circle kiba dei hapoh ka East Ri Bhoi jong ngi. Kaba ngi na ka liang ka North ngim lah ban ai khublei ruh ïa u Senior Vice President jong ngi ba la trei shitom ban pynïoh sha ngi ka North ïa kane ki marbam ba ngin ïoh ban sam sha kiwei kiwei pat ki circle. Bad shibun ki circle kiba nang don kiba ngin sa sam hadien. Bad ïa kane ngin sa leh biang ha kawei pat ka por kaba ngin sa ai lang ïa ki ruh kumba ngi leh sha kane ka East. Ym dei ba nga ong ba ngi leh ngi ïeh ïa ki, hynrei ha kawei ka por ngin ïa leh pynban kham bha shuh shuh, na katba lah ngin leh kham bha na bynta ba ngin ai sha kiwei ruh kiba dei jong kawei pat ki bynta jong ka circle.